shu mih thymmai hapoh ka jylla Meghalaya ka la jop ha kane ka elections MDC da phra tylli ki seat, kata shapoh ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC. To ngin ïa peit ïa ki constituency bad ïa kita ki kyrteng jong kita ki MDC kiba thymmai kiba jop napoh kine ki phra tylli ki constituency hapoh ka JHADC. Na ka Khyndai Mynso Nongjngi constituency, lyngba ka Kong Laiawanlam Jinghun Khairim. Shiliang Myntang constituency, lyngba u Da A Mylliem. Nangbah Mihmyntdu constituency, lyngba u Crescentus Susngi. Na Jowai North constituency, lyngba u Andrew Shullai. War Central Amlarem constituency, lyngba u Jamshaphrang Pohtam. Muthlong Sohskomphor Song constituency, lyngba u Soki Lapasam. Na Narpuh constituency, lyngba ka Kong Deiwipaya Tongper. Na Mukhla Ummulong constituency, lyngba u Nehemiah Lamare. Kiwei ki party kiba la jop napoh ka JHADC kiba kynthup ïa ka NPP kaba la ïoh haduh 13 tylli ki seat napoh ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, bad sa ka Indian National Congress kaba jop lai tylli ki constituency hapoh ka JHADC, nangta bad sa ka UDP kaba jop lai tylli ki constituency, bad kumjuh ruh bad sa ki candidate independent kiba jop ar seat napoh ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC.